bro. Ngidei kasur, jong upat ba. Hakani ke episode ke bakandai, nginya keren sepang, ke jingdon kamban buram bat ban keren ya kaktiin kasi. Bat kumjuru, bat penrung ya kaktiin kasi, haka 8 schedule, jong ke constitution jong kari India. Ka 8 schedule ka penyo ya kata ka official language status, bat ka pen scam bat pen syong nong rim, ya ki jat kantiin ki baper, jong kari India barakoi. Kat kum ka artikel lais pasau pasau, bat lais pasan pui, jong ka constitution jong kari India jongi. Kini kidi kita ki arpu arteli ki jat kantiin, ki ba ka sorkar India kala ay ki kata ka official language status. Kabun ba ka jing mentoy, lada la penrung ya kanugunu ka jat kantiin, haka 8 schedule jong kari India. Kani ka ailad iki babun ki brio lani iki kena samna ki bawat kam wajam ka ailad iki bantho iki ni ki exam haka second paper ka bamud beki yo ya kalad bantho iki exam haka ktin la jong ki exam jong ka staff selection ki exam UPSC but ki wede ki exams ki bahap hapo ka public service tangkata ka jing penrung ya kanu ka jat ktin haka it schedule ka rapru ya ki nong thokot baper ki nong thokot ki batho iki articles ki jong ki haka ktin la jong ki babun baru ki nong thokot khasi ki jongi ki bado ya kalat banyo ya ka Sahitya Academy Award namar ba ya ka ktin jongi klem kan thup haka it schedule hadu menta haka Ministry of Home Affairs jong ka government jong kari India kadon ka demand lani ka jingkwa ban penrung sa hadu sau tali ki jat ktin bakan thup ru ya ka ktin khasi haka it schedule. Hakini kita yaw balayan, kadon kawi kadur kaba mangi bat babun haki brio, ngiyo, haki phone, laningi iya po ki social media. Kani kadur kapani, baka language barrier, jaka Ministry of Human Resource, kakantui ki kasi belanang lastat, beki David ban keren ya kaktiin tenrai, kaktiin kasi, lam kumta, kinum penrung ya kaktiin kasi haki 8 schedule. Ngimtib baka ni kadika basishane, kadika basutohi di ki brio namat menta amlaban syanya iki papaw hapo ka social media. Henry lada kadene amru, kadai ka cik shisha. Mentabun bahanangi ki khasi ki belanang lastan. Lani ki khasi ki balik polis abar. Lani ki kena khasi nong kondong ki bawan polis asar. Kim keren cuy ka ktin na jong. Ki keren bitang da ka ktin pareng. Kabamud iyu kani. Pet iki we ki jat ben riu se. Pet iki jat ben riu Mizo, ki jat ben riu Naga, ki jat ben riu Asamis. Bat ki dakhar kanu ki buram ya ka ktin na jong. Tang hari jong iru ngiyo i. Bagi jat ben riu Naga, ki jat ben riu Mizo. Dagi ya kendu paramaki parasnong parathau. Na siliang sa siliang ka surok ki hala ki akod iwi da ka ktin na jong. Ki keren bet ya ka ktin Mizo lani ka ktin Naga ka jong ki. Ki buram ka nui ka ktin na jong. Henry mangi ki khasipat. Ki don katukan ngut ki long yeng long semba ya keren da ka ktin pareng. Shipor lokru ya keren da ka ktin pareng. Para kena school dalawai ka school ru ya keren da ka ktin pareng. Am ya keren syu da ka ktin khasi. Hoat ni don kamban keren ni ka ktin pareng haki school haki college ni don kamban keren ya ka haki benta baper Henry para khasi tu ya keren no da ka ktin khasi se na ya le pareng tan. Ki kena samla jungi ki balik polis abar le ki sengu kum bakil polis ni pareng. Ki mi ya keren syu ka ktin na jong haba ki ya kendu para khasi ya keren no da ka pareng. Ki pulitang Delhi, Mumbai, Bangalore. Henry ka jing keren pareng jong ki ka pani kum bakil polis adu sa United States of America bat ki wede giri pareng. Para khasi tu ya keren da ka ktin khasi ken to buram ya la ka ktin ken to sengu sarong ya la ka jong ka ktin. Ya kitu ki kimi ki kpa ki besyo keren pareng bet ki khun. Hoan yitip pidon kamban keren pareng iki pidon kamban ai ki ka jing nang jing sta. Pi haban keren bet ki hakapor beki dang red hakapor beki dang kena kenang bakin sengu thu ya tu ka ktin bat bakan ya rap ya ki haki school. Henry la da kila kham he khamang ba tu na ya keren pareng shuken bala ki khun. Keren da ka ktin la di. Hikai ya ki khun ya ki ktin keno ki ktin khasi tenrai ki ktin khasi paka. Om bonchu keren pareng silinter jigem bonchu le standard pala namar ka tu jing le standard ka jong pi kampan poi shi pi ba ki khun ki jong pi ladangim buram ba ladangim sim khia ka ktin la jong satang ka nuhi ka ktin jungi kan sa shuja klep mentang la jan long minority lupa ha ka stir la jong stang la no kan sa ja sa ktin ka siru ban ha ka ta ka por ngin sa kendit threat wanum sngo standard wanum sngo hi-fi tang ba fikran ni ka ktin pareng ki babun ki khasi jongi ki basa skiri pareng Henry ki dang pat ikatan rai jong la jong ki dang keren da ka ktin la jong bat ki long kami ki basa shari pareng ki dang pong ye ki jen karsha ki jong ki hayeng hasam Henry mangi pat ki khasi ki basa stir la di hagani ka juk menta tang ye ka jen karsha ru ki ktai khasi ki mi pong shu hayeng na ye le pareng than na ye sngo standard than na mar kampo shi ni haban kendit ben riu no lam kumta ka jing penrung ye ka ktin khasi jungi ha ka it schedule kan sa tang ha ki jing pos niu kapateng ka bansawan jungi ki khasi ka di ban scam
dapatkan scam lada mengi mentangi scam. Ni burom shaningkong ya tenrai le jong ya ketin le jong. Lam kumta kumbangi ong mene kajat benriu jingi kan sa syujak lab. Tuma pi ko perlok sapriang ikan ika kubor share haki WhatsApp ki jongpi share haki Facebook ki jongpi bahkan poilut sa squad jeng wipi wipat ba bangi devan burom bangi devan keren be ka ketin le jong om bangi nyale paring bangi kerpat hukum ju ya ka sarkar ka jongi bahkan pet ikan ika benta bat kadero bat pen stat no bat penrung ya ka ketin khasi ka jongi haki eat schedule kublai shibun lano ngin kindet